ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki kenhun seng jong ki santli ki seng bhalang ka West Coast Hills ki bakan thop ya ka HANM ka W ki HSU ka WYF ka MYF bat ka UHM kila ai por ya nat sam boarding Meglia Power Distribution Corporation Limited banweng no mardor po ni banai risau ya utuntun unong trai barjala ubapat hadu lightly ki kam hapo kani ka office ka ba pe ya ka kam sam boarding bat ka jo por kini ki kenhun kila maham lada katnat kam skap ingni ke jingdawa kan hapan chimhi la ka jingit kle lada mi kinu ki jingjang ka ni ka jing ai por jing san seng ya katnat sam boarding banweng kami uniu bajala kalong hadin ka jing bom patiaw jong director katnat boarding Hashilong ya ka jing dawa jong ki san seng ki pla pharu da ka jing tho shau director bat kumju shau deputy commissioner jong ka West Coast Hills district ban ujor ya tuntun ubabat adu lightly ki kam hakatnat sam boarding hanong stoin ha ka jing kran bigilap thak bor president ka HANM uba Wilstone Soshang ulong ba ka jing dawa jong ki banweng kam ya tuntun kalong halor ka jing bom shai ka rukam trekam ka jong u hakni katanat bat bo jing keliru ba kumnu we breu un bat hadu lightly ki kam kata kum store keeper unong nya kali bat chowkidar kajing komplain persya ya kajing ujur persya ya we nong tre jong ka MEPDCL apo nong Stone Division kaba nagaliang jong director jong ka MPDCL Shillong kaba ngila ai hau ya gani ka jikto complain nadu arpui 3 August arjar apply henry hadu menta la arbanai pura tam arsi laisni kaba syempat lale AA halor gani ka bata bat kata kalong ka jing complain jungi ya way na padang kita ginong troy balatit kum tau tuntun ubade barjala kade halor bon gi ba ki pajba jong West Coast Hills district ki bahapa po ka Nongstoin division ki matching ha ka bay de ki benta ki bahapa po gani katana ka way na padang kita kalong ba uneu nong troy ubat ya kumba ar likely ki kam ki ba lapen lengok ya ginong sok nong jong West Coast Hills bro kawai uang hana ba uday kumustur kipar uday chokidar Deru driver baburu ya kali ban ai wai hagate ka tanat office te halo ne ki complain na kalian jungi la up shikato namar bo director ula kularengi bu unchim kya gene ka kam hendrai hadu menta umpat shem lalle ie kani ka pan pau ya ka jing iben ya ka dong thain jungi ya ka West Coast Hills district hibro ka wai ka ba ha po ka Nongstoin division halo ka jing le jong kini ki he jong kani ka tanat boarding ngila airu ya ka jingtho ha deputy commissioner menha ka arbu pratrik September arajar fulai ban pedlem ya ka kam hendrai ngimtip ya ka kam kala poi sai ngai kuble yu bisiru lada ula simkhia ka kam hendrai ka ei ka bangis ngoban ban penrem hendrai ka ei ka bangis ngoban dawa kalong ba ya tanat boarding ba kam syam lale ei ha ka badi bani bata ngidap da ka jisngo bitar ha ka juga por bat ngibun power ga jing sunguram aga juga por ba ilasu iben lane lasu le bom patiau bom sunyau ya ke jing dawa jong kipai ba ko West Coast Hills berboy ngi kum kiseng balang sandali kiseng balang ngim semla ya khun tang naga banta ya lade ngim doni ya bai de kata ndrai kadai ka jing dawa jong kipai ba nong punun kam boarding haga de division bakin le kata ka benta hendrai ka kani ka pau bau la nyoben ru wadi pa ba ka West Coast Hills district daga bau umsim la le adu mentang yo jing tip batikana bau ne unong trei udang don ya kani kata udang trei hi ki ju ki kam kumba ngila jer haneng kolong ke bangim la ban priang ka jinglong jingman ngidon rakat saki satar ha ka ba ul ka bau la le ha ka ti ko office ka ba penlong i pa bakin bitar bakin nom sultanat ya kani jing le jungu kidon ru ginong trei ki batrei ya kan dikatanan ki bong sem lapua ban pau berteng ban ngiru ya kata ngim semula ban pau berteng hendrai kim sultanat ya kata telada na kalian katanan beripen ngikar na kabasai hangi
bangilangnya ban up ngila thait ban sengap ya keji komplain juk ba bat hangning bu menta daga por balada nakalian katana dipai kamla ban weng yau ni barjala hapo ni banai Oktober kamod ba nakaliang jongi kiseng harangkat kipai ba nginsim daga senjam batenge ba badia kita senjam batenge ba nginsim nakaliang tanat badipai kahap iban sim ya kejik klik la dia kan kono rum karam kwa ba ni kwa ban paslan me kan ka issue ban sim decision da ka tanat boarding sisin bangilai kan te lagi presiden kamu ba kadang kajing artin na kadang kajing ko ay le kay ban ni isang balang da ka ba burom kalong ba nilai da kajing tho ada ilada ya kata kajing tho melawan comply melawan ay kanu ka fresh inquiry ka pasay ada ban pansay ka inquiry jogi ka bang dan kam pada duntan ni APK duntan kim patla ban le wa inquiry. Kalau mau tang ni beri usim kabu ya kita ki yang dual post, triple post. Kalau mau tang we tang kau syak kita ulah bani chargeekuas kesel kumpa. Ini unuk teri barit baria uban kual kontrol ya kita hanya po katrat MEPDCL kuan stoi asal kual makla. Pat nagaling ri sanseng kuang ba yang kuat panang putri bor marmar nilai dak keliti dan protokol kita deh mengenai banyak berkentu ki he cuma di kata boarding kalau nggak pandai ya kerkom kecil rela dah pin pelai jimbul pin smart dari skor kalau mbak ke kamera jadi hadir berpandai kita ni habru ban ayah kejubab kabak kem ayah jubab ini ada benda kejubab cuni kalau mbak ini hapan ciptex jam kita piru pinam kwa rengi lunam kwa rengi manse barang ni ya takam kata dia juga ko syai